Kane ko All India Radio Shillong ki khubor ban pule daw Elma Arwar. Kimat bakongsan jong ki khubor menta ka step kan nyaw tarik unai wen kilong. Ha ka virtual bilateral summit yashimenta umentri rang badu ke India bot umentri rang badu ke Italy. Nado ka khandai tarik unai wen on pleno ya ka basado bat basado ha hayodo. Prapun rengut ki bayo COVID-19 bat khandai puengut ki balakot no tangnen kesni hajala meglia bat onya shimbenta ka meglia state legal service authority ha ka legal service de ka banlong ha ka khandai tarik mentau benaim ki khubor ki babnya u menteri rang badu ka ri India u Narendra Modi lambat u menteri rang badu ka Italy u Giuseppe Conte menta ki dang shimbenta ha ka virtual bilateral summit haba ai jingkran ha ka ne ka jinga shimbenta jong ki ne ki arngut ha ka virtual bilateral summit u Narendra Modi menteri rang badu ka ri India u lapen pau ya ka jing solem ya ka ri Italy halor ka jing syak ta abha na COVID-19 umuri ul ongru ka baki wei kiri jong ka perthei ki dang tip shaphang u coronavirus ka ri Italy ka de ka wei na kiri ki bala syak ta abha na uni khnyang jingpang ha ka ju ka por umuri u ai khublei ru ya ka Italy ka bala la bante lakam ya uni khnyang jingpang bat ula benrap ru ba ka ni ka khlam COVID-19 kanong ka basa kan mau ha ka history jong ka perthei sho umentri rang badu ka ri India ul ongru ba ka de ka por banginyak khre ban im lang bat uni khnyang jingpang la kalong ha kinu kila yo jimentoi la ni ki jing e ka bangie kendo na uni khnyang jingpang u Chief of Defence Staff u General Bipin Rawat ulaong ba kijingya tengkho ha khapot bat kijingya pen ibor para sipai khapot kalong ke aka ke baju jaman la kapor haba ajing kren ha ko webinar bala penlong da ka National Defence College hinen gesni u General Bipin Rawat ulaong ba kijinglong jingman ha u line of actual control ha Eastern Ladakh kalong ka ba shongs irba hadin ba sipai India kim ailat sipai China ba kinle kat bamon ha u line of actual control. Shosho u General Bipin Rawat ula ongru bagi sipai India kinumki na u line of actual control ha Eastern Ladakh bat kinjai beteng bet ban pahara penklan ya kene khapun. Deputy Commissioner ke East Khasil District ikong Isawanda lalu ila penmi ya ke hukum hinen kesni bat ila pentip da ke jingpet ya ke jinglong jingman na baro kiliang larai ba onsha ban pleno ya ki basado bat basado ha hayodo na do ka khandai terik kasngini kong bat ila batha ru ya baro kinong shong dukan hakini ki basa ba ki dei ban bot renti ya ki kendon ka kot khia jong jelam kapol bala pli ngan ong biang kapol bala bu ban pli ya kini ki arli ki basa kata ka basado bat ka basado ha kanlong na do kapol prabji min step hadu kapol re baju janmen Deputy Commissioner Excise West Jante Hills District hinen kesni ila penmi ya ke hukum ba onsha no ya kedukan dekiat bat ki bonded warehouse ha West Jante Hills District ban pleno man kesni lat no tang kesni ublei na do ka por shipau majim step hadu ka por prabjim men shosho Deputy Commissioner ila airu ya ka jingbat ha ya baro kedukan dekiat bat ki bonded warehouse ba ki ban bot renti ya baro ki kendon jong ka kot khia ha ka bayde bat ki SOP jong COVID-19 labat haru ya kinong dekiat lem bat ya kinong tit kiat bakin ya jengai iwe ne iwe pat kumban ruput ie bat lama hamru ba omde banya boy lembrum ha kedukan la sha tang sangut banrung ha ka juk opor ha ka we kedukan bat labat ha ya boro kedukan dekiat bakin num penbon nong tre ban penduna ya ke jingbon breu bat boro kinong tre kidei bandeng ya ki jingdak mat ne face mask bat kumjuru ban penokam da kidawai sekti ne hand sanitizer ha ka por baki aikiat bat simpisam ka jilla Meghalaya tanghin kesni thoding ka don prapun rengut ki bayok COVID-19 thmai bat khandai phun wengut ki balakot no ka office UDHS MI kala pentip ban kini ki prapun rengut ki bayok thmai arp sangut ki na East Garo Hills District arp wengut na East Khasil District khatlaingut na Riboy District shiphongut na West Garo Hills District hinrewut na East Jantia Hills District sangut na West Jantia Hills District sangut na Southwest Garo Hills District bat arngut na South Garo Hills District na kini ki khandai puwengut ki balakot no nyophongut ki na East Khasil District prangut na West Garo Hills District nyongut na West Jantia Hills District sangut na East Jantia Hills District bat maruwe na East Garo Hills District bat Riboy District ka jilla Meghalaya hadu hinin kesni ka don khandai hajar praspa prap khundai ngut ki bla yo COVID-19 ha ka ba praspa khandai sangut ki dang don ha ki jing sumar pra hajar khandai spa sangut ki lakot no bat khandai puwengut ki bla khlat no kani ka dei ko All India Radio Shillong ka bora ya phi khubor to mentang ngap ya kani ka jing pemnam
Lai tali kijing belian bangi barong ide ban buat perking banyada bat ban lai na kijing pang COVID-19 bat kita kilong. Deng mas ni jing dakmat bat kumut. Penjengai iway na iway pan. Habay dan lang haju. Sait bahaya kikti bat betab bahaya kakmat bat le e kita bonsin. Tung ini trelang banilai persya ya kijing pang COVID-19. Tumentangin habang syak khubor. Habapai syak jingdon kibayo COVID-19 hagari ke sarkar pedeng hinin kesni lembaga tanat kokot kakhia jonggari kala pentip bakari India kala kiyo bahal na kibakot ya COVID-19 hakabala poi syak khandai puar pon lai puar na ksisma katal kokot kakhia jonggari kala pentip bakidon palat san pusaw hajar ngut kiblakot no COVID-19 tang hinin kesni hagari bak jingdon jongbaro kiblakot no COVID-19 hagari kala poi syak nyolak san hajar ngun ha Manipur sa arwut kilaklat no na COVID-19 hin kesni kabala penki ya kijingdon kibaklat na COVID-19 sya ka shispa khandai puingun Shushu ka khubor ka pentip bakidon sa shispa andref nrewut kibayo COVID-19 hin kesni kabala penpoi ya kijingdon kibayo COVID-19 ha Manipur sya ka khat khandai hajar praspa khandai puingun kajala Manipur kadon ru sa laispa sa pu arwut kibala kotnyo na COVID-19 hin kesni kabala penpoi ya kijingdon kibakot sya ka khandrew hajar khandai pu arwut bat kibadang don menta hajing sumar ya COVID-19 ha Manipur kilong lai hajar nrew spa prangun hanagalan kibayo yo COVID-19 hakani kajala kala poi sya ka khandai hajar laispa apnyongut hadin kajinyo thmai san rew laimun hin gesni umentri kokoi kakhia jongani kajala US pangyuphom ula pentip bakidon shispa khatnyongut kiblakot no na uni khunyang jingpang hin gesni kabala penpoi ya kajingdon kibakot hakajala sya ka pra hajar shispa khandai sangut bak kabala penpoi ya kibakot hakajala sya ka prapnyo poin prapun rew na shispa ya ka legal service day on rekhe hak nai tarik menta ubnai hakaleng gejala but union territory jongkari kumban simbentalang hakane ka legal service day ka Meghalaya state legal service authority kanya simbentalang ya kane ka jengrakhe dakaba kalarai ban pelong dek program bapher bat kinpin iru ya ka film lingkot ka badai halor kane ka phang ka bakila ai kerteng nangno ka jingyarap kan wan bat ya kane ka film lingkot on pin i haka khandai tarik menta ubnai limba ka dudashan ken rasilong haka por sanchiteng janmin Deputy Commissioner ka East Khasil District but ibalongru chairperson jong ka District Water and Sanitation Mission hingasni ilapli ya ka training com orientation program ka basisni halor ka Jal Jivan Mission nagabenta ki district bapher jong ka jala but ka training com orientation program kalalong ha ka conference hall jong ka office u chief engineer ka PHE Shillong Kumban shpun kumau kani ka Jal Jivan Mission kani ka flagship program jong sarkar pedeng ban pinyo umbam umdi hayeng sya kibri basa hanong kendong haswa jong sunam 8000 arpusaw bat ya kani ka mission lapalai da menteri rang badu kari Narendra Modi ha ka khat santerik unaila jong sunam 8000 khat khandai ha Meghalaya kani ka Jal Jivan Mission kadon jingthmu ban pendep ya ka jingai umbam umdi sya ki jaka nong kendong haswa jong sunam 8000 arpulai bade halor kani ka jingthmu jong ka sarkar Meghalaya ba ka District Water and Sanitation Mission kan sapelong ya kani ka training com orientation program namar ba ka District Water but Sanitation Mission kakwa ba kani ka mission kan saiso haringkat ka jingat rekam jong ka state district but village level ha Assam ban penbhaya ka kot ka khia jong kitu ki khlung khna ki bamyo ya ka bam ka babyang ka district administration jong ka bogai gaun ka lasdang ya ka sal purna mission ka deputy commissioner jong ka bogai gaun district ka Lakshmi Priya ka lapentip baya ka ne ka sampurna mission lasdang limba ka portion ma ha ka ne ka district kani ka mission sampurna kambe tang na ka banta ban kinti ya ka kot ka khia jong ki khlung khna henre ban pinyo ru ya ka hok jong ki kinthei ka Lakshmi Priya ka lapentip ru ba kiladon hadu 8000 sanspa ngut ki khlung khna ki bombyang ka bam ka di ha ka ni ka district bat na ka jing patre kam ya ka mission sampurna ha ki ni ki shibnai ka kot ka khia jong ki ni ki khna kala keu hadu shipo na ka sispa shosho ka Lakshmi Priya ka lapentip ru ba kidon Bon kilong kimi ki baklem kam klem jam ki blayo ban pinyaso bat ki self help group khnam kinyo ban kamai naga benda ka yeng kesam ka jongki kani ka mission sampurna ka don jingthmu ban poi shakathong ha kini ki lai banai ki banwan ha bongai gaun district jong ka jala Assam ha shwa ban pinkut ya khwa session ki mat bakongsan ha ka virtual bilateral summit yashimenda umentri rang badu ka India bot umentri rang badu ka Italy nado ka khandai tarik unai wing on pleno ya ka basado bat basado ha hayodo
Pra pun riungut ki biya COVID-19 bat khandai phuengut ki balakot no tanghin kasngi hajala Meghalaya but onyo shimbanda ka Meghalaya State Legal Service Authority haka Legal Service de ka panlong haka khandai tarik mandau benai. Katu ki kubor ki lakut ki bawan shapi nak studio jong ko All India Radio Shillong bat akapor prabajing se so bat ka Delhi station nak benda ki kubor hak tin Hindi bat ka tin Fareng. Kani kadai ko All India Radio Shillong.